Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka jinyalang balakot perlong da ka Deputy Commissioner jong ka East Castles District. Ya kinong sen charge nong, kinong yalam jong kiniam ba per bat yaki riu pau kmat kani kanong ba Shillong, na kijat ben riu ba per. Banyakran halor kumno banmara biang ya ka shong sok shong san hakani ka jela kamtam hakani ka rilom khasi bajantia hadien bakala kta ya ka shong sok shong san na ka jingsha thombor ki dkhot jong ka KSU FKGGP bat ki repai ba hakasnong ichamati hakibar jela ki banda kasnong ichamati bat majai hadu banda khla no wei udkhot jong ka KSU kani ka jelang hakani ka sngi nalor kinong sanchar snong kinoi lam niam kumjo kireu pakmat na kani kanong ba Shillong lai dan rengkat ru menteri sarkar bakmi yekatnat ki kampo yeng ka jela uba lakman ramboi kimat hi ki balai kren hakani ka sngi bar ka jing ajimot de kini kirang ba ki balawan shakani ka jingelang kawai hi kadai halor ka jingkan tu ye ka sarkar halor ka jing dawa ban pentri kamno da ka inalaim permit hakani ka jela hakaba ka sarkar Meghalaya kadai ban simkhia banyakaran halor kani ka benta bar ka sarkar preng sakawai pat kamat kadai ru halor ban phai kamat ru shakiwai pat ki an banyada ikari bar ka jai ban reu bat kamat ka bakham kongsan ka balai kren ru akani ka sngi kadai ru ka jingkan tu ba ki examen ba prepare jong ki samla pule kimdai ban chakta namar kani kadai ka por ban ra ye kalawai jongki Tengah skupmen ngai kuble ya kiramba berupa mata ro bakila wan ban ai jumut shipun na kabanta ban kajing sub susai bat kajing wan ra ya kata kajing kebahakan nek kajing administration untuk menin kila work out ban mentaro kadisi kala ong yau semacam hasilin eksklusifil po sora bakin pe ini lah sekar ngin pe ke ba ngin le kan pi ka bakham akmat pe kalong kan ne ka bang yakren kalong ba kawe kalong ba kismuthu ba ka sarkar kala shimkhia namar bakade hi kade ka jingwa jang pai ba baro ba ya kan ka resolution jang ALP jang state nang ba pi di ban ka sarkar kali ban shimkhia bat yakren bakas sarkar India nang ba kan bandra ya ka ba implement hapo kane ka ba ar kalong ba gin peku da ki we ki ar ki ai ki banla banyada ya kan ka ri ba ka jai riu bejong ni ka ba lai ka ba ki yakren kalong ka ba concern kalong na banta jong ka ban pe ma ba exam jelas dah bakni porsam ngang ong bakta kan dei tang ke exam kini ki arbanai life na ki long very very crucial na ka banta ki khna samla jong ka state ka jumi number 1 ka nin kala sedang ka 12 lasai kan sedang ka SSLC but ka khanyo trip nai match kan sedang ka jing ka proses jong ka recruitment nang taki hajar mut ki samla ki ban kwa ban runga kam kulit ha ka ba dia hidup nai me kan ne ka recruitment process jong ki kulit ka basau kalong ba ka JAE nang ta kwa beli nya kan sedang hau nai April but kanit kinile hau nai me benai June ta ina lang sarkar ngim kwa ba kanu kuno ka jing thot hapo paste kandon ngingin persangkat balaban address ya barok isu kiba concern namta ki khna samla namta ki jige jumpai ba khnang ba ngin khnang bo pai pa undang mediation ya bagi ile ile ta lomba ka sarkar kadai ban ki kum kini kinja meeting kadai long nak we report bas ko ya ka feedback jumpai ba kabaar kalongba ka sarkar kadai ban timely ban respond ya ki no ki jing jik by day ban ka state kabalai kaba kiru ki banjur kuma amane ba ngidon harangkat ba sarkar na ka banta ban yakren ban ka sarkar India hari day ban ka ALP kabasaw kalongba ka proses ka jong kan ka jingas ngau kerja kendriu kam de bandon bat ka an kam de ban pe chiliang bat ka de ban pe jabaro kunju kino ki priu kim de ban sim yang anjati
but ladon kaya balik ke ain kadon kumno balik ya ki ban ka proses balik ladon kita ke bambiang kot muslah no kodor ni sampai dia kata ko basya ka ain de ngah kan ka por nga ong ba ngakan tu ya bero ki nong song jaga jong ka snong ka thau ba ngin nong ki ba pikir ngin nong yu ngin na ka sekar nga lang jong nga perpat ba ngan ai ka man sim jitrelang bat kino marba ki bakren jong nuno citizen jong ka state kadeh ki bakta yang mari kalawe jong ngai rok deng tak daw ngam ju ang bakanong na bakren kiwe ka kabamde dari haka demokrasi kadoni kalat kumno ban fulfill ya ka aspiration ni kuwe kat kum ba ka badai kranti